Ka Meghalaya People's United Front, ha ryngkat ka seng samla shnong Patarkhmah, hynne ka sngi ka 20 tarik u Lber 2024, ka la leit ban jurip ha ïew Patarkhmah, halor ba ki la don ki nongshong dukan die kot ha ïew kiba die palat ïa ka MRP. Ha kane ka jingleit jurip la don lang u President ka MPUF, u samla Jackson Sohtun na Ri Bhoi District, u samla Meki Makri, u General Secretary ka MPUF, ryngkat u samla Remington Syngkli, u President jong ka seng samla. U samla Remington Syngkli u la ïathuh ba ki la lap shisha ba ka la don shisha ka jingdie kot ba palat ïa ka dor, da kaba ki die tam kumba 5 haduh 10 tyngka na ka dor MRP. Kaba pynlyngngoh shuh shuh ka long ba la don ruh ki dukan kiba tah da ki stickers ïa ka dor ki kot lane ki MRP, bad ki buh da kawei pat ka dor kaba kham rem ban ïa ka dor kaba la thoh katkum ka MRP. Duh ai ka dukan ka teng. Chet nang tu. Ki ïoh beit kane sticker tu. Kim batai phi ba ka dei ka sticker ba tah nalor, kim batai. Ka dei ba batai leh ngi tip ma. Tu sticker sñiaw hi la hi. Sticker tu lah ban ai mo ruh itu. Tu lah ban tah lypa, lah ban batai lypa ïa phi ruh ba. Um batai re phi ba kan. Da dei ba batai dei la, ngi la kylli, ngi la da peit, ngi la da tip ka ïa kane. Ka batai. Phi ruh phim tip re ba. Tip ai. Ba dei ba tip le la da peit. Na Shillong kan. Kynmaw shuh phi tip la bun de dukan da tip ma. Ki dukan ba phi shim tiar da phi kynmaw hi. Ta katu ka la dih kot tu hi tang men na ïoh shuh. Jong nga kum u President jong ka seng samla shnong. Nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei ïa u President jong ka seng MPUF ryngkat ki paralok dkhot jong ka seng baroh kiba la ïa pyllait por khnang mynta ka sngi ban wan hangne hapoh shnong jong ngi, na ka bynta ba ngin leit jurip ïa kata ka ïew Patarkhmah halor ka jingujor jong ki katto katne ki paidbah ba ka jingdie rem ïa ki kot skul. Te halor jong kata ka nongrim te sngewbha ban ai khublei ïa kine ki paralok ba la pyllait por khnang ban wan ha kane ka sngi. Kumjuh ruh ba la ïa khot ban ïa wer lang ïa ka seng samla shnong ruh ban leit khmih ban leit peit halor kata ka jingujor jong ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ. Te hadien ba ngi la leit peit ha kata ka ïew te ngi la lap ïa da la ki jingkhmat ïa ki jingshisha ba ka don ka jingdie tam ïa ka dor jong ki kot skul nalor ka MRP, ne kata ka retail price ba ka la don ha ka kot. Te ki don kiba die tam haduh 10 tyngka, 5 tyngka kumta ter ter. Te ba kaba kham sngew lyngngoh lane kaba kham sngew phylla ka long halor ki don ki kot kiba ki tah da ki sticker nalor naneng jong katu ka dor ne ka MRP kaba don lypa ka kot. Ki tah da ki sticker da kawei pat ka dor, ka dor kaba hapoh jong ka sticker ka don da kawei pat ka dor. Bad nalor jong katu ka dor kaba don ha ka sticker ki dang pynrem shuh shuh ïa ka dor. Te kata ka dei kaba sngew phylla ne kaba sngew lyngngoh kaba ngi lap mynne haba ngi leit jurip ha kata ka ïew. Te ki nongdie ruh ki ai daw ba ka la rem kata ka bai daju, ka bai leit bai wan kumta ter ter. Te kata ka dei kaba ki ai daw. Te hynrei wat la katta ruh ngi la maham ïa ki ba la kumno kumno ki dei ban die ïa ka dor jong ka MRP lane kata ka dor kaba don lypa ka kot. Khnang ba kan ym ktah ïa u duk u suk ne ki, khamtam ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ba bun ki mei ki pa ki longïing ki dei kiba wan na ka longïing longsem kaba duk. Te ki shem jingeh, ki shem jingjar bha. Te ka jingdie rem ïa ki kot kan ktah shibun ïa ki. Namar ym dei tang uwei, ar. Ki don ki longïing kiba don bun ki khun ki hap phah skul, bun bun ki khun. Te lada ki kot ki rem te kan shem jingeh bha ïa ki. Te kata ka dei kaba na ka liang jong ngi kwah ban jur khamtam ïa ki nongdie kot ba hooid ngi ruh ngim kwah ïa kata ka jingpynduh ïa phi. Bad ngi kwah ruh ba kita ki nongthied ki kot ne kita ki kmie ki kpa ki ruh kin ym tah than ïa ka ïoh ka kot ka jong ki, khnang ba ki ruh ki lah ban thied ki kot ha ka dor kaba biang, khamtam ha ka dor kaba la buh ka MRP, ki ïoh ban phah skul ki khun ki jong ki. Ngi ngeit skhem ba kane ka jingleit jurip jong ngi ka long ka jingpynkynmaw bad ka jingpyndik briew ruh, khamtam ïa ki kmie ki kpa kiba bun na pdeng jong ki, khamtam ki dei kiba bym nang bym stad, kim ju poi kano ban peit ïa kita ki dor ki mor jingkot ruh. Te kat kaba kine ki nongkit ki ong, ki ngeit ki kohnguh ïa kata. Te ngeit kumba kane ka jingleit jurip jong ngi, ngi lap kumba jong ngi khmat, te kiba bun mynne ki kyndit ba kumno mynta nalor ka dor NRP ruh phin ym mih tam. Te bad kaba ngi kwah ban ong shuh ka long ba nangne shakhmat, bad ha ki snem kiban wan ruh ba kine ki nongdikot kim dei ban die tam ïa ka NRP, bad ki nongthied ruh lada ki lap ba ki don kiba die tam ïa ka dor NRP ba la buh ha kot, ki dei ban pyntip sha ki seng lane sha ki seng samla shnong khnang ba ki lah ban leh ïa kaba donkam. Bad kane kam dei tang ka sien kaba nyngkong bad kaba khatduh ruh, nangne shakhmat ruh ki taïew ban wan lane ki sngi ïew kiban wan ruh ngin leit ban peit biang, ban peit biang hato ka don em kata ka jingleh tam, ka jingdie tam ka jong ki.